kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka jingjule jong ki kam tu kam them hagi benta jong ki shnong ba pher jong ka west khase hills na ka wei kasngi shaka wei pat bdangi beteng kata kum ka jing sha tu e ki jingri jingdok kum ki masi ki blang bat ki wei bat kani ka lakta shisha ki trai ki batre shitom banri ban sumar ka khubor balayo banlum loong bha ka hendeu tarik unailar hajar arpo hendeu ki nong shnong ka shnong nong disong west khase hills ki katu kani ki nong ri blang na kani ka shnong ki la sha tu ye ki blang jong ki belakot hado arpu pratali bala suba bagate ke jing shartu kala bandai ke bala ja minna min step shitting senya hakapor kumba shibeje jong ka hendeu tarik ubnai nailar arajar arpu hendeu uba Gilbert son penlang uwe ne kitrai jong ite ki blang ubna ka shnong nong disong uloong ba ki blang ki bala shartu ki de jong akong Ebelinda penlang Selvina penlang bat uba Colinius Linkhoi Shu uloong bagi tikila yeng ki don marjan yeng ba ki blang ki laja na ki laisam hendai kim shimla yo sngo ka nu jing sngo hakapor shibaje shiteng senya minimum step ula yo sngo ba kaladon ka jing wiar ki kso penban shimla poi perkhat bakin sade ki nong tu kumta la shu antat bakala bandei hakiti ki por ba wiar kso nakalyang jong uba Gilbert ulukin tu ki pa ba baladon kino ki ba yo ye ki kali ni kino ki ba ishan khmat kin sngo bha ban bat ban tokit bnya yo de ki blang jongki uloong nang ta uloong ru balada don kinu ki ba yo kam kin sngo bha ban pentep shaki dak ba shu phone ha number hendeu not khandai hnyo khandai lai sau san iwe na liang chi ki ja iblang ni mit te chikan re kat no baje la khe nim step de tala kandet la ya tu khana hati wa la tu khanang o la ja la iblang la sem tala ya phun we ha we de lai sem ne te blang lai chung ho ha chnong nong disong te chi ja te blang de na ka liang chi kwa bun tip pa ba lem ho bun nang bu ki ya chu ji de ha no te blang kita dia ena men lab ji ta dia thu lem ya chi tare chi la du nong ho namar chi ti in men re blang de na du a mideng ta Cornelius Linkhoi we angta midang Ebelinda we angta Silbina ita lai chung ki ja blang nemit kawe chung awe chpota ja ta Cornelius ja chpota ta Ebelinda ka ja khatsauta ta ka chpota ane awe bro pat benari la pun la keleng la klem pat benari hano ki endai belang wa hadu kata padlap sebut ayare teto nakaliang ong chi min ja belang lai chung te chiker pat ye pajba ho te daji chon khmat ha lonte ha no sa ya thu lem te khamtam ini min khachi belang ini min chaja thit belang min ye te berchang bun ya suspek lem ho da en min iterwa belang hati hane sa berchang ya thu lem te da en dei min ji min lap hati hane sa kontak lem min numbar dengan ayah numbar bisa pun numbar nriu not khandai nhiều khandai lai sau san iwe nriu not khandai nhiều khandai lai sau san iwe